Kublai pi baro ngipliang sobhai pi shakatuk kubor mata ka janmit shwaban pash ki kubor ki babnya ngenya pet chwai ki mat bakong san nang yo bor ka jingalap election na kabenta ka wat ka baningkong ha Gujarat ai jingkren Modi ha ka jingalang pat ba ha beravel lapin kut no ya ka jingalang jang ka COP 27 harengkat ka rai banjarap pisai ki di baduk berbasyak ta ha ka bor mariang Onya kun ke NPP haki san pusau tali ki constituency na kabenta ke election syaka yeng dorbar thauan ke jilla ong president ke seng NPP jong ke jilla u Dr. WR Khaluki Badan riu pesan ran penliam ke India ya ke New Zealand ha ke jingelek kai T20 ke baar batam da ka wei la not ha ke series ki kubor ki babnia Menteri rang badu kari Narendra Modi ula ong baka long kebadan kam baka sarkar kebadan artli ki bor penyaj kan raya kalawek siar jong kari na kebenta ki arpasan snem ki banwan Modi ula ong yakane ha gajingalap election ha verawal mentaka sngi ula ong baka sarkar ga jong u kalatrei shitom ban penkop bor ki nong song kari ki nong rep ki samla ki long keme bat ki nong tong dok kha Modi ula batai syapang katto kat nitali ki skim ki bala ais ngau bahar ka sarkar ka bakan thop kum ka jingpen yo ya ki tendong gas ki jakalet shabar ka ghar nal se jal bat ka Ayushman Bharat Lapin kut no ya ka jingalang ka baar punyau jong ka Conference of Party lane ka COP 27 mentaka sngi Hasham El Sheikh ha Egypt Lapin kut ya kani gajingalang haringkat ka rai banjarap ya kiri baduk bat basya akta ha ka bor mariang ha papentikna halor kani ka rai lengba ka Twitter ka COP 27 ka laong mentaka sngi ka long ka sngi ka bansa jingkan mau Hasham El Sheikh ha ka baki seng kila menjur halor ka jingsdang ya ka jingarap pisa na ka benta kiri ki bidang saadin khamtam kitu ki basya akta ha ka bor mariang Presiden keseng NPP ke jilla Meghalaya Dr. WR Khaluki ulapen bana bak NPP kan yakun haki san pusau tali ki constituency na ki riu potali na benta ke election syaka yeng dorbar thau an ke jilla ka long house nem arhajar arpulai ulapen tikna bak seng kan sayo khur bon tali ki shuki bat kan sayo ban thau sarkar hi marwei Habia kren halor ka rai on dala dep ya kate ka election Dr. Khaluki ula ong bakata ka syong on da ka NPP kala yo bankhur bon tam ki shuki Habia day bat ka CAA Dr. Khaluki ula ong bakaseng ka yang persya na do ka basdang ka CAA bat kan yai beteng ban persya Uniu MP ka Rajya Sabha ula penrem ru halor ka jingkren unong yalam kalyang persya Dr. Mukul Sangma bakaseng kan om yo watang riu tali ki shuki na rilom garo Well, George, you can dream. What we need is a powerful presence of people from the Northeast to be heard in Delhi. That's why NPP is built on that. We will wait. I'm having patience. It took us from 1999 to 2018 to come to power in Meghalaya. I will see a day that this will happen in the parliament in Delhi. You see, the leader of the opposition. I told him in 2018 they won 20 seats as Congress. Then they defect to the Trinamool. They are yet to be tested by the people of Gargil. And I do pray and hope that he knows how to calculate himself politically or else he may lose his seat also. Lapen ha perdano ya ka Limpung 10th Chartista Kharkangor Memorial Football Tournament hinin kesngi ha ka baka sailong yalong kala yo ban khur ya ka nam la du ha ka jingele kai final ka blapen long hinin kesngi ha kyang nang ba stadium jowai ka sailong yalong kala la ban penliem ya ka mukla raj da iwela not harian ka extra time Hakadi kajingya kun lawan ban Saki da General Secretary ka Meghalaya State Olympic Association badru ubadairu ukun ningkong jong ulit Chartista Kharkongor uba finally pariat kum ukong san harangkat upara jong u Dr. Defender pariat baru MLA ka Jowai uba Wailat Miki Shilla ya ka shikol na kabenta ka yalong lathep da udawruhi pali ubayo ban khurru kum unong yale kai banyo thep buntam gikol hakate ka Limpung ya ka khusnam na kabenta ka kenhon ladu bat ka bawan baar lasam da ukongsan bat upara jong u
Ka West Giantia Boxing Association kala penkop burom ya laingot kinong yakura kiba na ka district kibla yo ban kurta kama ha ka Limpung North East Olympic Games kabadang syukut shen hanong ba Shillong. La pediang sengau bahaya kita kinong yakura da president ka association uba one bike so haringkat ki bahayeng bhasem ki jongki. Kita ki laingot kinong yakura ki kentop ya ubandon kupar sena na la thalabo ublayo ban Korea katak maksiar haka kerdan ke bah pedeng san punyau hadu unriu po kilo ubhalang syadap na narwan ublayo ban kurtak maksiar hakerdan ke bah pedeng ka unriu pulai poin san hadu unriu punyau kilo bat ubaya mutlang sungo na minsu ublayo ban kurtak marnong. Lapenya ya ketika jing penkop burom do chief advisor ke association uba Rudolf Lalu. Haba ajing kren ha ketika sengi ulalu ulaong baka distrik kadon buon kinong yakura ki badan sab badan kami ki jing te ki bakhamba. Yung ka West Giantia Boxing Association dan jadi somut ki boxers ko represent the state. The lingut to hap ki ka men's category, we ka wi to ka na ka women's category. The snap strong khanai phi wa ni ka ni wa na ki ni lingut arngut da yo ik tamakser wa wi da yo ka tamarpa. Kan wa penthai ta memang wa poi ka chikathong rai da clear yo ik first round nun yo medal kala. Personal hi ka jingsket agani ka sarkar kawagat ni bani go compare bani go rim tasnyau ekublai bona agani ka sarkar kan ni hawa jo o pun ko buram gi ane jo ai meseng gi lengba ka ke kapisa silain wa tang agani go dep Meghalaya game la dang yo jingaram nagaliang sarkar. Lengba ke jingla ke jong Usurya Kumar Yadav ban kamai shispa khatway run bar ke jingla ke jong kinong kawang ball ban yele kai bha kala penlong ya ke India ban penliem ya ke New Zealand dan Rio Pusan run ha ke jingele kai T20 ka baar naki lai tali ke jing ya khun bat penlong ru ban tam da iwela not ya ke New Zealand ha ke ne ke Limpung udipak huda ulayo ban khur south li ki wicket na ke benta ka India hashwa ke ne Usurya Kumar Yadav ulala ban kamai shispa khatway run naki san phuwei tali ki ball bat klem sha penha ban penlong ya ke India bakan la ban kamai shispa khandai phuwei run naki arpo over. Mentapat nginya pet ya ka jinglong jingman ka sun bedeng ha Shillong ka jing shet kalong arpulai point iwei degree Celsius bar ka jing kriat kalong khat ar degree Celsius ka jing sngem ka haw kalong saw pusaw na ka shispa min step bat saw pupra na ka shispa janmit ka sun bedeng kanrang terkhong. Sa shisin pat ngi pen kamaya phi baya kani ka khubor jangi phila ban pet live ha ka YouTube channel badru phila ban pet ki khubor ba man la ka sngi ha ka Facebook Twitter bat Instagram jong ka Didi News Shillong. Shwaban poi sha ka pakut jong ka thup khubor ngi pet biang sa shisin ni kimat bakong san. Nang yo bor ka jingelap election na ka benta ka wat ka baningkong ha Gujarat ai jingkren Modi ha ka jingelang pat ba ha Veeraval. Lapin kut no ya kejingalang jong ka COP27 haringkat karai bayarap pisa ya kiri beduk bat basyakta hakabor Mariam. On yakun ke NPP hakisan kisal tadi ki constituency na kabenta ka election syaka yeng dorbar tauan ke jilla ong presiden keseng NPP jong ke jilla u Dr. WR Khaluki. Bat dan Rio Pusan run penliem ke India ya ke New Zealand ha ke jingele kai T20 ke baar bat tam da ka wela not ha ka series. Te parlok katung ila poi syaga pakut jong ka thup khubor jingi menta ka janmit hadu bangi de syambiang bat phila syai ka sngi khublei phi baro.